Kani gadega Pati CCTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasngi. Wat laki pat ba ki tieng si erman siam, haba ki yui yo besen, uba wan poi si yeng breu, ne sa po snong. Henry, ha uway sam larang ba, uba nakasnong, telong pleng, kabahap hapo karani kor constituency, Southwest Councils District, kabaran, syarom yung kasnong Mawson Ram kalanti syabalan, dan satia ka jing tieng, wat tang kandia ru, Henry ulari penban, hala ka jong ka yeng sa jong u. Uni orang ba udai balatep kerteng kum uba hamles imle live saus nem karta ukon jong ba friendly shela nagasnong tlong pleng madu udai orang ba uba em hakarap karyang bat kebelas ngi. Uni ubesen uba uni orang ba ulari halayeng udai ujaj besen kobra uba ka jingjrong kalong henyo phot ai bat uju ai bam daki khnai ba ki jape balasat u hakawai ka jarnar ka bawla dap than karpang. Haba unong lom kubor jong kabat CCTV ulah yar sakani kasnong tlong pleng talap baki pat ba kilapun paw ya kajing snutieng mantep ya kajing slor jong uni orang ba namar amdan banuan ban kam handrai lada dei tang hakipat ba uni ubesen balawan poi snong ulah dep yap nadu meno uba hamlas emle usong sa hayeng trap rengkat ka kurem balagi khon bat nakalang jong kiru kim don satya kata jing sep tieng uni ubesen uba kilari nadu badang red karta. Kajing sya mitrai ha surak mitrai na kabentaban peniang ya ka kadwal te kawai kalong kemi kalawan ban karpat namar ngalong berubah syed melin ban kem seng nadu badang anak ngadang kena ngadon kena kajing tibet ban kem kena kajing melin ke jonga ka penlong yang abangan slur ban kem ya kipsen wat laki long kibahe katno kanaru namar ngadon kajing kermen ba kajing scam ba kajing im kajong breu kadon akti kajong blay dena kata kadau ngaju yarap ki breu ki babun ki besyam mad ha to kasngi kalawan ban kerpat na kam taba ngan yo ya kaban yarap lem ban wan kem sen ban yarapan penyap namar buwan rung kajing jongki te ngala persang bangan lej namar bangadon kajing belah hakabangan ang tray nagabentaban peniyang ya ketua kenro jong ka surak PWD kum misteri ban belah ten re hakajingwan kerpat ngas ngasen ya i bat ngalalej te hakajing lej jonga hakabanga yu i bat ngapet bahai unup sen nganamut baudai senyong re udai penban sen kobra kata ngalaban pensisa namar ngaju melin ban pej ya ki channel TV Discovery bat ngayu i ba une udai sen kobra ha kajing pej ki jonga namar nga jumelin ban pej gitu film sen kumno ban kem bat ngadon ru kajing tip ka batikna dala de nga pentikna namar kane kade kajing melin ke jonga nga itu ba kumno upsen unpo bat kumno ngadai ban le ban ngala ru ban yada ya lade ban safe ya lade ha ka ba sha pu ya kipsen tang ya lade hi ndre ya ki wei pat ngamla ban le adakin wan no hapo ka si teng kenta ni si kenta ngala ban le ya kata henry ki breu baro si snong ki latip lut ya kata ki yo i ba ngale ya kana benta bat baro si snong ki latip lut kumta ngaban se ban ri ya u ban bu hage jaka ban sumar namar ngatip ba ki bakum ki negi jat sen koi ba kila sngew dan hage jingma lada un light syupu kulmar ki breu ki no snong jong ka snong tedai na kata kadau namar nga bala jumlin bah ban bisar ki bakum kine ki sen kum ki senyong kum kine ki sen kobra ngadon ka jing tip baki don ar teli henry ka ba pla mentala artayo duna na du ndru tarik jong nu benai do bombar ngalari hang neha plau jong ka ying henry ngam simyo i satiayu tau wei pat la udai u siperlok namar bunsin ki senyong ki don ar teli kuneru ki don ar teli la dai yo ban peniap i wei tu wei wan ban wat kumne sene satai don teng wan wat adu sausin sansin hakashi sngir henry une ngatharai ba udai sen ba marwe bom don lok don jor ngatharai ina kata kadau mentala artayo ngapsada ini ki japi ki bangi khot
balong kum ki henro te ngajuriam imru ki knai ban ai bam i tadang don sakawai ka knai imat ba udang kedang mensuar ngalari kumu jaj sen la steng snem ulalong tik kumu breu ha ka banga plat ru teng uwan wan but ulong kumu breu hi kaba penlong yang bangan sutenat bandri ki bakum kine namar kaji kilong kum kimrat hi ki bakum kine ki jaj sen kobra bat ngajup sa mensuaru ngapsahi daki knai nga ai sisin artayo kam tam kini portlang kala dai ka por bakin ri yala de na ka jingkrian kim ju bam ki yudi la da ai sisin sibnai ru ki dan teng ki bam dan teng kim ju bam ba phiri hane yeng pi ong ki jan ki khon ki lok kim teng ya pi yang nup san ha ka jing sisa mensua por bangadang ri nong kiting ndre menta ki la melin kumba ong ka tin we la melin tela melen ila melen na kim le lesu dan kabasa salia ya ki para marjan para marpa bun sin ki wan tria ki keren yang ada kumne kumtai kamtam hawa ka bangalong rang ba jong ka balang dekot komiti balang ha ka bang yarap ya ki breu ki basyam ya ki jing jenjar ki danru ki jing ki bakum ki ne ki bang amat bang asya keren sak kan tho ki we te wala ki breu ki sak pen tho ru namar ngadon ya kata katong kumba mensuang ong ya kalok ba kat bang ampat yo ban riu senjong kata katong ka jong akampat kut lanana mentang ayo yu ne nga sehun batnang nei sak mat nganom risu te kane ka jing melin ka jonga ka bang ngamting kadon ka tenrai ka bana ka tin ka jong blai ka balaya thu yang i ban ong banganam wat nam ting maki ki baro ka jing im ka jong breu kumba ong nadu mene ka don ha ka ti ka jong blai kumta ngadon ka jing kermen ru kumba kermen udah beda ka sam ka baar pulai ka dikat ka banang kong ter gong ka ka ba udah bed usyam to umat ya ki jing tenju ki ba bunja chandrai septing namar bau blai udan rengkat lembat dena kata ka daw ngaru ngam dan ka jing septing nadu dan kena ngadon kata ka jing kermen bat ngam ju septing ru ya kata wat mental eleng nang la kamrang ba ngadon ka jing seuslur ban le ya kana bantaru ngadon ka jing seuslur bangan khendu ngaju khendu teng-tengam seutu ya lade habka ngale ya kana banta bara haka bang apai haka imlang ka salang ki breu haka balang jing sakren ki ba buncat ki breu ki kren ki ne ki sni ba urung ba balang ule ya ka bakum kene kamtam ki ong ba udai soitan kumbala tho aka tin ke jong blai henrei haka bang apai haka ne ka ying ka sem la jong ru kalau ke jonga ka pentria yang aman ka sni ka ong ban pelaj na yune lese nda habang ladep ya kana ka banta lada kimwan syu kita kinong pet kinong jongo kinong ri une ngala ru ban pelaj na ne sngap sakasnong ka ong kumno ban le kumno pi ai pin la pentip chaka wildlife dek sarkar lopet ngam kami ban pentip ngam tip ru ya kana bar jonga ban pensisa ya kejing teben jong uniu rangba kumno ban penyadai perlok bat uniu besen kobra uba hamlas imle ula pelat kai ru ya uniu besen hamadan bat jilek kai bat hakane kesngi palat spak ngot kipat ba kilatuj ban bot ya hakapor bu ya denti hadu ban dapoi hamadan ban sakhi ya kasap jong uniu rangba
Cho. Ni trong rồi. To. Like. Này nhiều không tê nhiều tiêu nhiều này không